Kanang mi ki Singapore ki jingjia ki bakla kelas dah men mi hang ne apa slap pertai ke jongi kane kadai video ka bala mi na po kari Amerika ha ka bala ring ya une we lo ubadan po sin benang bad bala wandoru ha ka dor ka ba ipla shisha bat kane pat kadai sah ka we ka jaka po kari Amerika hi ha ka balai ibiang sa kum une we ujail o apat ulawan matlop yak snang ki badan ha po kategori Amerika bat kat kum ka khubor ka bala yolum lai thuru ba ka jinglong jaka sun benang mentau sedam arajar arwe kalong ka ba khela shisha ha po kari Amerika henrai la dan rupat kiwi ki telang khubor ka bala yatho ba am tang ha po kari Amerika henrai ba bon na kiri ha kalang sodong jaka perthai kilamat ya ka jinglong jaka sun benang jinglong jaka mariang ka ba pher bat ka ba khela shisha mentau sedam arajar arwe tang hine kindiat sengi kari Amerika kalamat ya ka jing slay om ka ba shir kai ba ha ka ba ka jing slay om ka jing ther ulab ba ka jingwan kil eryang ka jingwan chu priya bahe kilawan ban tablut kumba hakikat to kan teli kinang ba ke badan hapo kari Amerika bat kita kinang ba ke bala sakta kide kinang ba Miami Chicago kanang ba Birmingham ke badan hakilain mingi jongari Amerika kini kinang ba kila sakta jor naka jingslay jongka jingwan tu slap ba pelong roi ka duriau ki badan hajan jektik nang ba bakin ke at pelong bat wan tablot ya ketik nang ki badan hapo kategori Amerika bat kene ka video ka bang penihang nepat ha ka bali i ka jinglong unu lo ba pelapat ka dei na po kari Poland bat ki bre ki basang basa hapo kari Poland ro kilayang ba ka jinglong chu unu snam arajar arpwe kelang per kelang thla shabab palat namar ba ka sun benang ru kala shukalador khamak ha khlam itu itau bat kini kinok Poland kila ong ru ba kaneka jingkela dor jong tu lo ka dikasin ka baning kong ha ka ba kinong Poland kila i bat kila ong ru ampat cu i menoru ha ka ba uneu lo lawan ha ka te ka dor Henry haba pai hapo ka jela jongi pat ka jela jongi ka badai ka jela ka ba long baning kong ha ka lang sodong chu perthai ha ka jingyo ayo uslap Henry mentau snam ka jela jongi ka lamat ya ka jingduna chu uslap shaba palat bat kham tam ka snong mau senram ka bala bananam ha ka lang sodong chu perthai kum ka snong ka baning kong bat ka ba jor uslap man la usnam ha ka lang sodong chu perthai Henry mentau snam uslap la duna shaba palat hapo ka ne ka riha si jongi bat yo dan pedang jong phiru ka bayalan ti shakilain boy bat yaling ba katika dam nyam pilaban iru baka dam nyang kala terkong sebab palat bat ko kala duna bat ka kendau kala saulot bakala milot chalor bat pay ka dam nyam kala long ka ba isher khailane ilong iterkhang bha bat idan cikermen chu ban pay ka dam nyam lada uslap man chu lane lada ka sulong sa kumbalong mentah